Penlong karang de ZFC ya football kam ke balai sengi kata khatpra ke khandai bat hadu menta ke arputrik naitung arjar ar ya ki khenarit bat lapen kutno ru menta ke sengi ya ke jing ai hikai lani ai trail nam taki khena rit ki ba don sisa ya kata kasap ya ke ban yele kai football ya ke ba kin sei madan yele ki jong ki sap kum ki khena kentu ru ki kimi ki pa ba kimdei ban khangla di khon ki jong phi ya ka ba kin yele kai football namar le se ka de ka sap ka jong ki ka ba ki stana umde ban khangla ya ka ba indra lan ngin se sha ya kita ki player ba de sha ta ki nong yele kai na ni ki rang yele kai ki ba ya khon nam da kari kasi ya ka ba kin mi sha kum kita ki player nam ta kari On the boot. So make sure you keep it well, huh? Bangkok ya I play ya karang legit no balak sim kini inisiatif ban pelong ya kini football camp nan ta lai sini ka ba so tenat ba internet kalong ba respond jing kena dan baki klik pa support jing ki ka pelong ngi bungin long sya kadi ka camp ka ba job kadi ka lai sini ba ka ta sini kadi ka sini ka put ti na kadi ka camp hi kena yo sibul jing kai agar kom ka basic teknik jing ki ka discipline jing ki ka kom mila ka jing ki ka talent ka bangi i syai kena ka dan syai kata nimla banlan ni kata i syai kena ka syong pat haki bat kimi pat nu bikin ai men sem bi kon jing ki bikin la ka bikin practice bah bikin tristom nang bagi la wan poi bat sa level ka bahaya kani ngin saya baik hadiat ka ngin sarai hadian kumno ngin punya kani academy ka depends ha ka kumno ka komputer baik jungi kan dan ka academy juga kan dan tanpa ban jet na laka job de kabur ban ai play mai pada tani bala aisha kani kalat yu ni gila tenang kan di madan boleh sebut saya fi ka jingla fi na i por wai kam de tangi lemba ka jing ai lat ka jung fi la i sai na ka jing participate ki bakatalan ka sap kidan boleh sebut dia isa ai bor kumjo hina ka dan school ai ba la dan kap i support ini program jini mah hadu ni lai si ai play ki so boleh sebut